Kibreu pun sin ki ong khambaha ban long u Protestan babaha ban long u Katolik u basniu ne ba impop kane kamde re kapasisya kata kamut ba ubreu unlat im klamdan ke jingen pasisya u Katolik u basniu ne u Katolik u ba impop une ban long ukun jong kaying wadla ulong ukun ubasakama ne ukun ubaraja but compare la ulong unong pop ubakrau kanoru udang don kahok banyo jing isne da ka jinge jong u Katolik ubasniu ne ba im apop u khamjan sya ublei ban ya u Protestan namar ute ulong udkhot jong kaying kasan kadba u heretik u Protestan te unde but katno kalong ka ba ban penong dkhot ya u heretik dan ya u Protestan laong ya kanida u Blessed Peter Julian Amart